haga quarter final ka ningkong on yakun ka rifran napo jong ka dova Europe bat ka Morocco napo jong ka dova Africa kata napo jong ka North Africa ka rifran kala rung sa World Cup khat nyusin hadu mentaus nam arja arhunru kala poi final sausin bat job final arsin kala poi sa ka semifinal nyusin bat sa ka quarter final kala poi kumba khat wisin ai nangta ka rimorko kala poi sa ka World Cup nyusin kampat syam la poi final watang sisin ru kala poi sa ka semifinal tang sisin bat kala poi ru sa ka quarter final arsin lada pai sa ka FIFA ranking ka rifran ka don ha ka kerdan ka balai bat ka rimorko pat ka don ha ka kerdan ka nyau ha ka perthai ka rimorko kala job dalai la 0 ya ka Canada ha ka round of 16 ka rifran kala job iwe la 0 persa ya ka Paraguay ha ka round of 16 kumta lada inu jor ya ka rifran bat ya ka rimorko ka don bon ba ki jingapar bat ka jingapar ka longba ka dei ka rifran ka ba kham khlan bunsha ban ya ka Morocco om tang gata ka rifran ka donru yo rang yelekai ubastat tam ha ka history jong ka perthai bat uta udeu kailan Mbappe ubadang arpho newsnam ka arta ka jonggu udai urang yelekai ubastat uba ka jingstat jong uni urang yelekai kalong hadu kumba lai po pra km lani ula ban mare hadu kumba lai po pra kilometer tang ha ka shikinta bat kumjuru kidon ya William Saliba we niki bak ki bat tebet tam ha ke ni World Cup jom to snam arhazar ahunru nangta ki rang ilekai jong ri Morocco kidon ki rang ilekai din ki bat tebet bha jom to snam arhazar ahunru nangta ki rang ilekai pedang bat kumjuru ki rang ilekai khmat kumba pra poposan ke perthai ke ngekba ka dei ke rifran ka ban job persa ya ke Morocco menta ke met jong ke sitang senya hanrei ke ri Morocco kan sa pen paulut yaki buat kisab jongka namarba ka dei ke negeri ka berapoi ningkong tam ha ke semifinal haus nam arhazar arhuar napo jong ke doba Afrika kumta kan sa seilut lagi buat kibor kumno ban penlim ya ke fran menta ke met siteng senya ha ke por sibeje laipo am ha ke por jong ke rindia kumta ka ri Morocco ka snothu ba kan se kendu ye ke negeri ka ba klan bor bha ha ke ne World Cup jom tos nam arja punru ka ba donru ha ka ju ka group batka ki rang ile kai jong ko ri Morocco kila kilan mat bha ile di na ka menta ban mi badan menta ka mit jong ka siteng senya na ka liang jong Muhammad Kwabi ubalong ru ku jong ko ri Morocco ulo ong bang ngim syam ladon ka nu ka plan ka batmai hanrei ngidon ye ka jingkerman ba ngin sai job baik ye ka de jela kai menta ka met persha ye ka fran hanrei ngidon khendiat ka jing snodiaw namar ba urang ye le kai khmat uba ken sai tam ujungi u Ismail Saibri syam la satia ban ye le kai menta ka met namar ka jing mensau ka kejat ka jong u hanrei ngi khmilinti ba ngin sa job ya ka ni ka quarter final persya ik rifran bat ngin sarungru sya ke semifinal ong ukut jonggri Morocco Muhammad Kwabi kumno pisngau yano pi khme linti ban job napdeng jonggri art ligitim snobha sakoman khublai siwon tat hadu ikindu ha ka witpat ke video